haka ngipli ka lempung kenjat bol kebala penlong na sport and youth sub committee of WJSU haka arterik kesngi sajan ka Amlarem Sub Division Super League Champions Amlarem Social Club kala job saula ar haka try breaker persya ikalas kain block area sport association champion yatli lang lum sekot cultural sport club raliang haka fast Warjantia Invitations Football Tournament Arajar Arpusan kebala penlong Hamadan Sipai Sokrut Hakatei Kalempung kencat bola lawan bansa kilang UMDC ke VVP uba jam syaprang pok tam ubalong kumukong san berkong Dewi tariang tongper MDC VVP ubalong kum kesembut kongsan nolor ki kongsan ladon rengkat kinong penyat rengkat ki ba ki balawan pet kai. Đúng rồi nè. Ta. Yang sedih. Ngashim ya kene kabu ban pedang sngauha nadu I Presiden Rangba jongka Warjantia Student Union Central Body ki Presiden ki Secretary badru ya ki dikhat na ki unit ki baper nga pedang sngauha ya I wahek snong badan buram jongka snong sipai wala imla ya kaban don rengkat bengi hakane kapor nrenga kerman be insak boy sibit ya ki dikhat komiti jongka snong baro badia piru kum kinang snong jong kesnong sipai klem daklet ya ki try madan ki bala syak sngau bha yangi ya kaban pendon kam ya kene kamadan ke jongki hagabai de bat kene ke turnamen ke jonggi kublai sibun ya pi bat ngapdiang sngau baru ya pi hajuk kepor ngapdiang sngau baru ya ki pratli ki club ki ba la bunkongu ya lade ya kaban wan hangne hagamadan ya kaban participate dan ni kaban wan yelek kai ban yakun hagane ke turnamen ke jongi ka Amlarem Sports Club bat ke yatli lang lumsekot CSC raliang na kalaskin block sport association kiban yakun hagane ke opening match jong kene ke turnamen ke jongi kerpang ngasngau ya kaban pediang sngau bha ya I Mr. Jam Syaprang Potam I local MDC jongka second war central district council constituency kum I kongsan hakane opening ceremony jongkane tournament kublai sibun jang ya kejung pelat por kejung pi hakapor ka bakhendiat I khodi pi bat pikloi ka ban wan sakane ka opening ceremony jongkane tournament kejung ye kumjuru hakane ka por nasngau ya ka ban penpau kejung snau kuman ka baskade
bangidon hangne ya isumbut gongsan ibalong ru EMDC naga arbupra narpu district council constituency ikong Dewi Tongper ibala pelaj ya kapor ka bakordor ke jongi ban penkongu ilade ban nidon benta bangi hagane ke snipli jengi yakane ke tournament ke jongi nga sngawru ya kaban ai kuble ya i bat piang sngawha ya ipadaloi naga ilaka sat pator iba klem ka shiki khot sngawha nrei tang da ka bangi pha lang ye i lungba ka WhatsApp message ye i bag jus ka lungba ka jus ka rit ka jong i inala ye ka ban dan lem berkat bani hakane ke jaka ngapriang sngau baru ya baro ki invites ngatra ye kineru kumjo ni khot lungba ka WhatsApp message nrei kila penkongu ye lede ye ka ban dan berkat bani hakane ka por ki riu pau khmat jong ka thang baro kat ki badon hakane ka madan ki long kemi ki long kpa ki kun samla bat terpang ya ki riu ke football ki badon hakane ka dong ka thang warjantia ka jongi bat haka district hi borok ka wei ladadon na ki wei pat ki district ki badon hapo jang ka jela ya piru ngapdiang skobha barok ka jing don rengkat ka jang pi ka ai musim yang i kum ka seng WJSU ya ka ban pelong ya ki bakum kine ki judge program ya ki ban kentiu ya ka sap ka talen ka ba oblei ula ai hagi kena samla ki jongi ka longru ka jing ai musim ya ki pratli ki club ki ban yakun hakane ka tournament ki jongi tangkine kublai shibun lia chat tu prang I perlok samla yumiki serti ibalong i chairman bapniai yekene ka jingelang kublai shibun na konta jogane ka por ka PI yenga badingilang baginyo banyang kana ka jaka na ka banta ban ai katukan ne ki jingkren hal jingade bat kane ka singi kapuram mat ka jingu kolong yo blai nong bu nong thau balara binga yang ilang baro baginyo ya kemet ka bakoy ka bakhia bat kerpang ulap tinanti ya ka seng WJSU ba kan la ban shim ya kane ka sinjam na ka bitaban pelong ya kane ka First Warjaintia Invitation Football Tournament Arhajar Arpusan badon haka ya ka jingtmu ka bakodor ka thong ka babha na ka banta ban kintiu ya ka baha ka miat jong ka pule ka puthi hapo ka thaing ka muluk ka jonga ka jingi kublai shibone anak banta ka jingkhot ngobha ka jongpi yanga bat kumju ya i kong Devi bangin yo ya ka banon rekat akan ka por ban sakhi ya ka ne ka program ka bakerpang so kemen shibone bagi dan hapren jingiro hana ka por ya padaloy jong ka ileka sapator angahi habang adon rengkat bat ki nong sansyar ki jengi ki bapek ya ki snong ki thau ya ki yet ki hima ki ileka ki jengi kano ka pen kemen bat ka ajing singai bat ngai ngasem ba ipadaloy jang kasat pator ulong we na kidaloy ki balong aktif ba po ka thai nga jengi namar nakaway ka program sa kaway ka program nakaway ka jing sekri sa kaway ka jing sekri wujudan benta shirham hoy kiwi pat kidaloy ki badan hapo ki elaka hapo ka thai nga jengi ro kumju ki yatre elaka jang ka benta ban sekri katkum ka sap katkum ka benta bala bencet hakim kublai sibun ya nak benta ki nong kitkam jong ka WJSU sio kemen bagi dan hangne ban ngiru ki advisor ki balang ru ki nong seng ya gade ka seng ban habang ka perkhat habang ka kertiang din ya gaji anti jong ka WJSU nado bala seng nado bala suit la shor ya ka na sio kemen bas ko tenat ban tip baka yang baka WJSU ka yang ban pen i ka testimony sa ka perthai baka long sisha ka student union ka ba perkhat amtang na ka benta ki pat ki benta jing sekri hanrai ka papai kerpang nakamtaban kentil ya ke education hapo kat haing ke muluk ke jingi badai nak kata kadawru kira pelong ya kena ke tournament nakabanta ban ai ke jihikai ke bakerpang ya kinong hikai hapo kat haing ke jingi ban kentil ya ke skills ke jengki ban kentil kata ke jinglar kam ke jengki ban kentil ke jaga jing tibit ke jengki nakabanta ban ai ya ke jihikai ya ki khulong ki khna ya ki khon ki khti ki jonga ki jong pihi i sekretari i sports sekretari menne ila kren ba khandai 4% na ki samla po ka thang wajan tia jingi ki dei ki samla badan ya kasap banyala kai football so kemen shibun
Henry ngasno dia. Balese na kaliang janga nganam la bandon. Hakalis jong kita gikendai 4%. Namar ngaya de ngamlang banilai football. Henry wala ngamdon hakakata kalis jong kita gikendai 4%. Gibanang banilai kibau blay lai kikatsap. Henry lang bakasap katalen. Lang ba kilat kilanti pat kibau blay ulak kurku. Ublay ulak kilanti ula alat dia nga kular bangang long kti kamon ngakti kediang. Hagi babun ki banta jing syakri. Baga WGSU katmu ban ai siya kayim lang kasalang. Nakaway kapor siya kaway kapor. Nga tarwa bangin yo ya kajing atray lang. Nakamta ka bahaga miat karoy kapar. Hapo kathain gamulok. Kita kedap bapi bangi kum ki war ni don kata kajing it mar kaliang. Ngaru ngade ka kun jong kawar. Jain tianang ne kesnong trai junga kade na sokha. Bat ipa junga snong jung i de na thambuli charang. Bat kene ken kita gede gejing it gapakum ki parawar ngi yadon kamper lang ngidon ginono ki bentaru hanre ngidon kata gejing et ngutu jingmut ngidon kata gejing et telilang kum ki parawar kena bengila ban kentiu ya ki parawar ki jongi hakino kino ki benta ki bangi ngidon hakino ki benta ke bangi ngila ban ngai ku bleiru ya i chief gas badan berom hakene kapor i Mr. Jam Shaprang Potam ibadai MDC jongpi nang ni ba ngasuk kemen bang ayo bantuan mentalang rengkat badi kum kesembut pekongsan rengkat badi namar ngidei kibai trelang hangtai HDC bari kwedu kikam ngai ku blai kerpang ya i padalai sat petor ibala dan mentah ngane kapor kalau ngabas singan syukadai banjo i ya gidoloi makin don rekat bat ke bahagia miat ke imlang kesalang ha kene kethain kedong kethain ke jongi bat ngai ku blai kerpang ya gi prateli kitim ki balai simenta na benta ban penpu penpeng ya kene ka football tournament kene ka Warzentia invitation football tournament arjar pusan ka bala pelong dak WGSU ba de lembaga jing don jeng ki prateli kitim ngila ban yok ya kene ke tournament ke pementa ban ngoyo iru bagi tim kidei kibawan nadu nanti na East Zentia Hills na West Zentia Hills bana East Cassie Hills ban kini ki prateri ki tim ki banyak kini ya ke 6 ladu ha kene ke first Warzentia invitation football tournament bat kum gawe lagi kun sang kawar ngasuk kemen bakawar Zentia Students Union kaki imbiang menta nadu sem arjar pulai hoi sya kau dona du sem arajar bat nyala juyo i ya kikam baka WGSU katrai hagini kidong kitan gi jongpi waladang ngam don hagini kitan rei kanung sukemen namarba ngidon kam ya kum kine kiseng ki ban kentiu ya kaba kemiat nadu ke pule putih hadu ke sports hakani kedong katain ke jongpi kenang pengila ban yarabi kun samla hakino kino ki benta ne hakino kino kasap katelen baki kidon masuk men shikadai bamenta hapa geting lam jong kine ki nong kam ki bamenta nio i bapilayon pelong ene first Warzentia invitation football tournament ban ngangit scam ba kane ka tingila kai ke bapinile penile menta kan penmi ya shibun kita ki klur yele kai football jong kadong ke Warzentia nang ni na amlaram kenang bapinla banteng shan sya kue pat ki benta jong keri sya kue pat de ki benta jong kajela hadu bandawan rai ke nam ke burom na benta kani kathan bat na benta pawan rai ke nam ke burom ya kajela bat ya keri pakai cai beruhi burak kuai ngai ke jingkit bok kit ruyang ya ke sing WGSU baki nang la ban ya syaprang hakikam ki jam ki ba ki tmu da menta ke bah ke miat jong kani kedong kathan yo i ba kane kecing pelong ya kane invitation football tournament kidong kita kecing temu ban ai jing kai ya kita san pengut kino hikai namata ba kumno kin laban train namata